Arngut si samai kele yamut ban lait no yap no namar ka jing bom sung nala yeng jengki kajaka ka bakin no ru kalong kariat ka ba ingeu bha hadu kata-kata kumtai kele ya penbet da ka banyo wei alai bat kan thi no hamar bakut lai jelang usin rang ulareng ko tang ba ka kan thai pat kam sham lan no satia ka yeng sa haju klemki namar ka ting yo ba ka yap no namar pitip balai namar ba ka dangdon sa wei pat usamla ubaka ka kham I ban ya uta usin rang ubayan no yap lang hang ta kumba shipo sekan ai hadin kata kayo I penban ba utau shinrang ubano yapru utei ulaher sejorong daga jingra ka percut ka jong u haga met namar uru udan saka weipat kasama ka ba u kami ka jing seneng hakane kalong ka ba than ban shania yano ka perthai menta namar bun satangga jing ya syukur iwei pa Syuaban yano kadan kam bapin perkat jangan syuah